Mih noh u nongsait aiñ ba paw khmat ka jylla u Bah VGK Kynta na ka seng BJP hadien ka jinglong dkhot bad kane ka seng la kumba shi snem. U Bah Kynta mynta ka sngi ka 25 tarik u Ïaïong u la ïathuh sha ki nongpathai khubor ba u la dep phah ïa ka shithi ïeh noh kam sha u President ka seng BJP ha ka 20 tarik une u bnai. Ha ka 20 tarik jong u bnai April 2023, nga la resign na ka BJP Meghalaya Pradesh. Nga la phah ïa kane ka shithi ha kane kajuh ka tarik, 20 tarik u April 2023. Bad katkum kane ka signature hangne, ka office jong ka BJP hapoh Shillong ka la receive ïa kane. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por ba hadien ba nga la pynpaw ba nga kwah ban lait noh na ka jinglong member jong ka BJP Meghalaya Pradesh, kam shym don kano kano ka jing contact na ka liang ka president, na ka liang ki office bearers. Ngam tip la kane ka shithi ka jong nga ka la poi ne em sha ka kti jong president. Hynrei ngam lah ruh ban confirm hangne ba hangne ka jingsign kane jong president ne em. Te ha kane ka por, lehse ka lah ban don ka jingkylli na ka daw aïu ba nga kwah ban mih noh na kane ka party BJP ha kane ka por. Te nga shu kwah ban pynbna ïa ki paidbah ba nga la join ha u November 28, 2022 ha ka party BJP. Da ka jingthmu ban treikam shuh shuh na bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew bad ka state baroh kawei. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ka jingjoin jong nga ha kane ka party ka long leh noh, namar ba haduh kine ki sngi kam shym don kano kano ka jingkhot ïa nga ban don ha ki meetings ne ban ai kam ai jam ne ban leh kano kano ka kam na bynta ka jingbha jong ka state. Te nga kwah ban pynpaw hangne ba nga shu long thik kum kato ka sla kaba shu per hapoh sla um. Te nga sngew ba katba ka dang per ka dang bha palat, te hynrei lada ka ngam jyllop sha kane ka sla ka la ka myntoi shuh ïa nga. Te nga ka bha hi ba nga mih ha ka por kaba dei ban mih, bad ka la shim ïa kane ka kabu ksiar ban mih noh na kane ka political party, bad ban ïai trei kum u pleader, bad ki kam ki jam ki jong nga ki kren kham jam. Haba nga leh kiei kiei nga leh na bynta ka jingbha hi jong ka jaitbynriew jong ka ri. Bad kata ka jinglong ïeit ri ka jong nga ka ym duh lano lano ruh. Te ha kane ka por nga shu kwah ban pyntip ïa ki paralok parajor baroh khoit ba ka la don ka jingbakla lynti ka jong nga, bad ka la don ka jing, ka la poi ruh kata ka jingthut, jingthoh ne ka jingbakla lynti ka jong nga mo. Lehse nga lah ban bakla ïa ka jingthut jong nga. Long long ba tyngkhuh ma jingthut mo. La jingthut mo. Te ha kane ka por nga kwah ban ong, lehse nga la bakla haba nga kren beiñ kren khor ha kane ki political parties. Bad lehse ka lah ban don ka sa wan ka por kaba ngan sa don mynta ha kano kano ka seng, ngam tip. Te ïa mynta hi ngam don mynta shuh bad kano kano ka political parties. Te ngan ïai trei ban ktah ïa ki issues kiba affect ïa ka jaitbynriew bad ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi.